kipat ba ni ke sautli kishnang ki bahap apa kathan benter menin ga janmi ke letu shaka jalang ga pelong da sang Voice of the People Party la bang kedong ne ba ke kishnang hapo ka assembly constituency ki hap shapa mota rashan kat ba ka MDC constituency pat ki hap shapa mairang constituency hagan ga jalang yo ya ka jingkret pensai ya ki nongrem jo ka sang ba dikimat ke bedai bat kipat ba na kelang jong ba brastel war mar panyang wat kamjuru na uba adan mila basaya moy Namar bagi kishnong ki hap spot mau rashan constituency ke bomut akal election beladap mshim ladan ki pat ba ki mandon sekasang VVP kan ka jingwan ki pat ba men ka sing ke pen i bagi bon ki pat ba ki punya so ba kan ka sing kan ka shnong ka diga belu pen mi ru ki nang ruai ba kan thang jerai ki batwet kum ta men ka singiru ya kan ka jarang la pensit pensengan da ka jingrai ka baton jingwar sibun na ki samla jong kan ka shnong sayang kawan kendet kajing yai ki ken mau don ki bayong balai kumne bat ka mo ka daw ki ne ki si bangi em hakika si kara ki dei ka kulmar batom ka batau ban pen pra sahaga lingo kajing bom go to shano kan lam ki kasi kimi ki long kawe na du hin dai kuma nakapher district Poi jat ben real hauka si khara ki ne ki si bangi em hakika si khara ki dei ka kulmar batom ka batau ban pen pra sahaka lingo kajing bom go to shano kan lam mình cho ông Judan các tiên pen ram bagi ta ki dang dum ban pen ya perno you nong haneng badya u nong sharum ki ne ki si bangi em hakika si kara ki dei ka kulmar batom ka batau ban pen pra sahaka lingo kajing bom go to shano kan lam haba kiu kaspa nekil buram kila day jat mai ban pet ya kaduk ka shulong no kumbaken ya karngai kine ki si bangi em hakika si kara ki day ka kulmar batom ka batau ban pen pra sahaka lingo hajing bom go to shano kan lam kaparshi utlan ubabam no tangyaki kasihi kataban kento ya kado lut kabihun kabishi kine kisi bangi em hakika si kara ki dei ka kulmar batom ka batau ban pen pra sahaka
kom ngâu thu cha nô kan lam Hakapur insan sa tang kaksan yaki wei ka penram om dan jing shisha shuya isat ya kahok ngialan gumnongin te telipat ya kari balapra sa tangka kilawamat kan pelat na jingma kasatang hangi ban puson janai ban im kari gumnong intay tilipat yaka riblapra sa tangka kilawamat kapelat na jingma kasatang hani ban pusan janai ban imkari Jong krem konsensi Ndai la kren ru Ya ka jing jong ka jela Bada ka jong jaj benriu Hang tei hapo assembly Habang apet Ha ka jinga lenti ka jong Kawan ka jing sotu hanga Niu rang ba Umi syakmat Udonnya ka jing mut ka babha Na kam takari ba ka jaj benriu Ndai habang apet Ha ka ka jinga lenti ka jong Ngaso senai Namar bun sien Syai marway Badai kapor ka bakum kata ngarai haladia kata kapor ngau ngadongkam banyasno ktilang bat kiri orang ba ki bakum kite ki badon kanong rem ka baskem kanang bangila banyalam ya gari ba kajat benriu ka jongi badai hangta ngarai bat banyasno bat ka voice of the people party bat sakawai pat kadaw balai ngapoi banyadon bat kani ka kenhun kamkutno tanghiba arden ndai hapo jong kani ka kenhun idon ru sibun ki pat kiri orang ba kibadan kejuk ka jingmut kibadan kejuk ka jingtbu bat kibadan kejuk ka thong na ka benta ban wanra ya ka sinshar khadar ka bakhut ka basuba namar kumoong na du pasdang nagaliang kejunga ngaso thu ini ka wei lemda ka sinshar ka khadar ka long ka babet lemda ka sinshar khadar ka long ka bakhut nginumla ban wanra jingkala watang khendiat ru hapo ka emlang ka sala ka jongi bat khamtam hapo ka jela kajongi hoi ladang ikren hakipor hakisnem ke balalekno bun na pleng jongi wan le si hangni kibawan menta kasgi bat kibawan ban skam le si bun na pleng jong pipin kubur bat ka ka bangan ong ngani por ka bamta bun na pleng jongi habang ikren ya ka politik sakipor ke balalekno bun na pleng jongi nya nyem kwa ban ikren ya ka politics kadaw ba kalong ba ya kani ka politics ya ka bau bleu labu renti ya ka kum ba ka di banlong kasinsyar kadar ka bahok ka bakhut ka basuba nrei lapin jabo da kita kinong yalam kijongi ki bahaswa bat ka pelong yang abat yapi bangim kwa ban kren ngim kwa ban don benta bat kasinsyar ka kadar ada pi hamni ru pidan shisha ka jutang ban don mentale ka police of the people party ban kelepat ya ka jet berdiri ban penimpat ban penmahapat ban penkalado weri bilang ni baro pi bilang ni yang lang lagi jaga kita pisong, bak kita lagi berani cinta kita jaga. Kini wan lang sini sejan, ini pertalang bani kita ngelam jaga parti, ini pertapin scam, ini pertalang lewat. Ya ke sharp John ke parti, kaba baro mentah kipan baki, mau pi kita kam kendek mentah kita kini kelong kena. Pet ya ke bamakka jimayan kepada naga jimayan di jaga boys of the people party. Pini geran ke bapala. Kamju jakot bagi kelum kiba 4 like bahaban keren lu unrai ke somsit menang haupa kata ka jama ka kiba pun ba kinong ye kini ki kelum ret mene bi yang dia dari hikmat kiba sandre yo prasnem ke kende bani yo kublai kti bani kinong alam jaga boys of the people party bani markom ki kelum kiba khot kiba small di ke jigaman haga boys of the people party nam ta joki hagi si ke snam kiba wan telah ini ki kelum kiba ret
DOE baka jingkerman ka jongki ka shong aga voice of the people party. Hato mangiki kmi ki pa ki kni nani ki balhe awasan minumi kata. Hato ngin pen makwa no e ka khmat ka ji. Hato ngin pen kata ka dono ka ji. Tang nomar bagi perkhat ya ka jimen to ji shimat. Toli ne pelam no e ni dalawai. Jongki ni ki hak ki ber. Nin pelam ni ki ken ka no ki snokia. Ka no ki kende ka min sim. Bakin liyo bani kendu iki nangalam bat bani snap ya kata ka jingwai pra tama ta tong ini bu ya ka jet mere khmat bat in bu jingwai ni le kerparo hi bat pin toy le mingi hagi jing ki sem ken malam la ni me kendu mala sindu bu ya ka jingwai ka kerpang nan ta ka jet mere bu ya ka jingwai ka kerpang nan ta ji bo bre un bat scam ba kanum dan shu ka jing pakalawa nang ni shma ni le kut jimot kum ki nangalam ji party bangin num ala ya ka jing pakalawa bakan yo bandung preng jini nama ka jak rekama shu pan priang saya ko wei pat ka jing bakla na ginong elam kuji dega ne por ni pertalang banga laisin bat ni ra ai ki tigi jingiru kum jing pri ka dak ya ka jing kersan ka dak jong ka jing prinskan ya ka ta ka jing kut jimot ka jingi ni pertalang banga ka ne ka por laisin laiwa ya ka sembol ni ka syam ka juga parti jangi ka ba logu pra laisin laiwa ni pertalang ha ka ne ka por ha pra Saya sih, Haupra, Kublai Shibun, Kublai Shihazan.